Ka step kaba dap da ka jingkyrmen bad ka step kaba suk kaba kmen ïa nga bad ïa phi. Ngi ainguh ïa U Blei ba ngi ïoh biang ban sngap ïa kane ka devotion ha kane ka step. Ki paralok ba ïeit jong nga, ngan buh kane kawei ka jingkylli ha kane ka por. Kum ki Khristan, hato long ne em ïa ngi ba ngin, da une u juh hi u thylliej uba ngi kyrkhu ïa U Blei, da une u juh hi u thylliej ngi tim noh ïa ki briew kiba la thaw ha ka dur ka jong U Blei? Hato ka dei mo ïa ngi kum ki Khristan ban long kumta? Na ka juh hi ka shyntur ka mih ka jingkyrkhu bad na ka juh hi ka shyntur ka mih ka jingtim. Kam dei ïa nga bad ïa phi kum ki Khristan ba ngin long kumta. Hato ka umpohliew na ka juh hi ka thliew ka pynmih ka um kaba bang bad kaba kthang? Kam long kumta. Ka umpohliew kaba pynmih ka um kaba bang ka mih hi kaba bang, bad umpohliew kaba pynmih kaba kthang ka mih hi kaba kthang. U dieng dymbur um lah ban sei ki soh olive, lane u dieng soh waiñ u sei ki soh dymbur. U dieng soh waiñ u sei ki soh waiñ hi, u dieng dymbur u sei ki soh dymbur hi, bad u dieng olive u sei ki soh olive hi. Ka um mluh kam lah ban pynmih ïa ka um kaba bang bad ba thiang, namar ka dei ka um mluh. Ko ki paralok ba ïeit jong nga, kum ki Khristan, to ngin ïit bad pyrkhat ïa la ka jingim. Hato ngi dei ne em ban long kumne? Hangno ngi don? Ïa lehse da une u juh u thylliej uba ngi mane, uba ngi shakri, uba ngi ïaroh, uba ngi rwai, uba ngi kyrkhu ïa U Blei, da une hi u juh u thylliej uba len ïa ka jingshisha, uba thok, uba shukor, uba kren sniew ïa ki briew, uba kren ki ktien ki bym dei ba pynsngewbha ïa U Blei. To ngin ïit ngin pyrkhat ïa kane. Ïa lehse une u juh u thylliej um kren ïa ka jingshisha. To ngin ïit ïa lade. Ki paralok ba ïeit jong nga, ngan ong ïa phi, lada ngi jied ban kren ïa kaba sniew, kan pynjngai ïa ngi na U Blei. Namar U Blei u long ba bha, um kwah ïa ngi ba ngin kren ïa kaba sniew, um kwah ïa ngi ba ngin leh ïa kaba sniew. Tang shi kyntien, ka ktien kaba sniew ka pynmong ïa ki briew. To ngin ïit ïa lade, ïoh lehse da une u juh u thylliej ba ngi kyrkhu ïa U Blei, ba ngi rwai, ba ngi mane, ba ngi ïaroh ïa U Blei, da une u juh u thylliej ngi pynmong ïa ki briew, ngi kren sniew ïa ki briew, ngi kren thala ïa ki briew, ngi tim ïa ki briew. Ki paralok ba ïeit jong nga, to ngin ai lad ba U Blei un synshar ïa ki jingmut jingpyrkhat jong ngi bad ïa ki ktien kiba ngi kren man la ka sngi. Ngin ai lad ba U Blei un synshar ïa ngi, U Blei un don hapdeng jong ngi, ba ngim dei ban synshar ma ngi. Namar ba ngi, lada ngi ai lad ba ngi, na ngi hi kan poi ba ngin kren da une u juh u thylliej ba ngi ïaroh ïa u, da une u juh u thylliej ngin pynmong ïa u. Hato ka dei ne em ïa ngi kum ki Khristan ban kren ïa ki ktien ki bym dei ba ai bam lane ki bym dei ba tei ïa ngi? Ka dei ïa ngi kum ki Khristan ban kren ki ktien kiba tei ïa ka jingim jong ngi. U Soitan u kwah beit ïa ngi ba ngi ngin kren ïa ki ktien kiba sniew. Hynrei ki paralok ba ïeit, ngim dei ban ai lad ïa u kumta. Namar ngi long na U Blei, ym na ka pyrthei. Ngim lah ban mix lang kaba bha bad kaba sniew. Kum ki Khristan ngim lah ban ïa mix lang bad ka pyrthei. Ngin ong ba kam lei lei lada ngi shakri ïa U Blei ruh, ngin im hi bad ka pyrthei, ngin ïaid hi bad ka pyrthei, ngim lah, ngan ong ïa phi ki paralok ba ïeit. Kynmaw ba ka umpohliew kam lah ban pynmih na kawei, na kajuh ka umpohliew kan mih ka um kaba thiang bad kaba kthang. Kajuh hi ïa nga bad ïa phi. Ngim lah ban ong ba ngi shakri ïa U Blei, ngi ïaroh ïa U Blei da une u juh u thylliej, da une u juh u thylliej pat ngin kren ki ktien ki bym dei ba pynsngewbha ïa U Blei, lane da une u juh u briew uba mane, uba shakri ïa U Blei, uba long active ha ïing mane, da une u juh u briew ba ngin ïohi pat ba im bad ka pyrthei, ba ïaid bad ka pyrthei. Ngim lah ban long kumta. Namar ngi ngim long shuh na ka pyrthei. Sien ba ngi la pdiang ïa U Jisu, sien ba ngi la bud ïa U Jisu, ngim lah ban long kumta namar ngim long shuh na ka pyrthei. Ngi la long na U Blei. U Blei u la pyllait luid ïa ngi na kita kiei kiei baroh ki jingsniew bad ki jingthala ka pyrthei. To ngin long kum kata ka umpohliew kaba pynmih ïa ka um kaba bang bad bathiang. Ki paralok ba ïeit, ai ba da une u juh u thylliej uba ngi shakri, uba ngi kyrkhu ïa U Blei, da une u juh hi u thylliej un kren ïa ka jingshisha, un kren ïa ki ktien ïa kiba bha, un kren bad un kren ïa ki ktien kiba pynsngewbha ïa U Blei, ym kiba pynsngewbha ïa U Blei. Ngan ong ïa phi, lada ngi don hangno hangno ha ki jaka trei jong ngi, la hangno hangno ngi don, ha skul, ha college, hangno hangno, ai ba ka ktien kaba mih na ka shyntur jong ngi kan dei kaba tei ïa ka jingim jong ngi bad ba kan dei ruh kaba pynsngewbha ïa U Blei. Ngan ong ïa phi, lada ka burom U Blei ka don ha nga bad ha phi, ka pyrthei kan sa lehraiñ ïa ngi. Namar ba ka burom U Blei ka tyngshaiñ ha ngi. Da une u juh u thylliej ba ngin phla ïa U Jisu. Da une u juh u thylliej ngin long ka nuksa kaba bha ïa ki briew da ka rukom kren jong ngi. Kumno ka rukom kren jong ngi ba ki briew shisha kin tip ba une u dei u Khristan. Namar lada ngi ïa khleh lang, ngan ong ïa phi, lada ngi ïa khleh lang, lada ngi long kumta, kam long ka jingïapher pdeng ki bym long Khristan bad ki long Khristan. Namar kajuh hi lada ki briew ki ïohi ngi, lada ngi kren ki ktien ki bym dei ba pynsngewbha U Blei, lada ngi im ka jingim kaba dei, ka bym ïadei bad ka mon jong U Blei. To ha kane ka por ngin long kita ki Khristan kiba shisha, kiba kren da une u juh u thylliej ba ngin ïaroh, ba ngin kyrkhu ïa U Blei. Da une u juh u thylliej ba lada ngi don hangno hangno, ngin phla ïa U Jisu lyngba ka rukom kren jong ngi, bad ngin kren ïa ka jingshisha, bad ngin kren ïa ka hok, bad ba ngin long, ba ngin kren ruh ïa kaba bha, bad ba ngin kren ruh ïa ki ktien kiba pynsngewbha ïa U Blei. U Blei un kyrkhu.